Hakastep kababot baro kilapoi hasilong. Usam bat kasafiru kilapoi hasilong. Henman jong usam bat kakong jong. Johnny rengkat bat kikato kat ningut ki plidar jong kila rong hapo jong kata kaying. Bat hadin bakle debam debdi hakata step. Kata ka plidar kan thei kala stang ban ajing sneng ya kasafi. Bat kata ka plidar kaya sneng bat kaya sneng ya kasafi bakam de ban pengkela ya ka ketin jong ka hakamat jong kaying bishar. Mentah uta uplidar jong ujoni udon ya ka plan B. Kabadai ka back of plan nak bantah jong ki. Henry ujoni uloong yaki paya mentahi ka don kam yangi bangin poi haying bishar. Nama don ki biru jonga ki bayat ho yanga ba menin ka janmit hadin ba u henman jong usam umi na kaying bishar. Umama jong kasafi rengkat bar ukam ki kendu ya utau polis ubarem. Kumta ka la bandon ka chance ba umama jong kasafi bat ukam kila tip sepang ka ninga plan jongi. Henman jong usam uloong ya ujoni. MP ba Johnny ngam tharai shu ba utu polis ubarim uniset shu korenga namar bangala tip tikna ya kani ba utu polis ubarim udon nakaliang jongi Henry ujoni uloong ya henmen jong usam MP ba ngati ngam shenia shu ya utu polis ubarim kumta ngi habandon ya ka bag of plan bat hagata ka por kata ka plidar kan thei kala ajimut iki da ka wepat ka jimut ka bathamai bat baro khoi hagata ka por kila manjur ya kata ka plan ka ba ar ka ba ai da kata ka plidar kan thei Bat hadin katu kanipor baro khoi kilami nagata ka kamera. Sa satang usam bat ka safi hapo jong kata ka kamera. Usam hagata ka por open ki yaki kejatu da ka jing kunyu open ki yaki kitiju da ka jing kunyu. Bat ka safi ka lit ber ka syong hajan jong usam. Bat kala ong usam. Sam pla ting ne. Usam ong safi ngam ting re. Ka safi kala pan phai usam. Wanam khuslai sam namaro play udon rengkat bat ni. Ngatip sam babanda kasngi hadin banglay ban IT hakamat jong kaying bishar kini ke jing jongi baro khot kin jalut bat menta ka janmit ngakula repi pangan shet ya ke jimbam ka bapi bang ban bam bat sajisin hakata por usam la kudup ya ka safi hadin katukat ni por ujoni ula start ya ka kali ju bat ula ai hon hakata ka por bat ula khot iki baro pakin rung hapo jong kata kali ju usam ulong ya ka safi ya ngilenya menta ka safi sajisen biang ka kedup ya usam kata kapor bat kimi nakata ka kamera ujoni henmen jong usam berusam kisyong hakakali jong ujoni kadba ka safi kata ka plidar kan thei bat ki katto kat ningut ki perlok jong ujoni kisyong hakakali jong kata ka plidar manta kat kum kata ka plan jong ki ujoni rengkat bat usam bat henmen jong usam kilihai syakmat bat hadin khat san menit kat kum kata ka jing plan jong ki kami sakata pildar rengkat bat ka safi bat ki kattu kat ngut ki perlok jongki mentah hang ni hayeng bishar pat uta mama jong ka safi rengkat bat ukam ki ying ban ap hangta bat hagata ka sngi kat sabab hai lap satang ki bru jong ukam kita ki bru jong ukam kila don haplau jong kata ka yeng bishar ki yeng hagiet jong kata ka yeng bishar bat don ru ki ba ap pahara hasurok bat kattu kat ningut kila ap hakata ka station hakaba usam bat ka safi kinwan bat hakata ka singi pan penisngan yo mama jong ka safi ukpa jong ka safi ka kemi jong ka safi bat kat tokat ningut ki bahayeng jong ka safi ru kidon hangta hayeng bishar mama jong ka safi bat ukamru kidon hakata ka jaka kila pengkrek laki jong ki kali jong ki nakamta ban kidnap ya ka safi bat kila persangkat ka bakila ban bat ya ka safi haswa bakan poi hayeng bishar mentah uni police officer ubathamai da kata ka plan ka bathamai jong uta police officer ubarim ula up ya usambat ya ka safi hangta halanti ka bawan na shilong hajuai bat mentah baro khoj kila pendiang lut ya laki jong ki jar ya laki jong ki jingriam jong ki banriam ya usam bat ka safi mentah usam bat ka safi kila longkum gitu ki sim ka bal riam dakinoriam sim laraki yaj hakandero ka don jingma ladaki re haklau ru kadon jingma ladaki her hasui beneng ru kadon jingma yaki bat syabaki phai ru satang ki jinge bat ki jingma sudah yaki menta shibaje shiteng thik utau polis ubarim la phone ya ohen men jong usam ba hai fila poi menta
Halo sa, mentah ngelajan poi artari. Mentah setang khatsan lani arpo menit ngila poi hakatukastan ke bangala yakut manbu ya kali jongi. Utau police officer ulong yu menjong usam. MP ba war sanga isu hang tu ha station namar mene ngayo i ya umama jong kasafi bat ya ukam. Bat ya ki katto kat ningut ki brujungu ki ba pahara hakataka station. Kumtah kanton ke jingpen kelah hakan ka plan jongi. Pilihan akum ni sangat sywa ya kali jempi hang tu ha jingking mentedu bat ngan wan xiao manga ya pi nang tu na jingking uhan menjong usam ulapan pai tosa kat ba ong mapi bat ubo ya ka phone tu ujani ula kali na un menjong usam jiayu ula ya tho ba u phone uni u police officer uparim bat ula ong ba u yoi ya umama jong ka safi bat ya ukam hang ti ha station umta kanton ka jingpen kelah kan ka plan jongi bat ha jaka bangen sangat no hang ti ha station ngan sangat no hang ti ha jingking mentedu ujoni ulapan pai hakata por ngala ong amjepi ba utu u police officer ubrim ublong ubriu ba ngila manusianya den na kata kata ken ngala bo lupa ia kan ka plan ka baar uhen menjong usam ulapan pai hakata por te haba kumta balikin uyat ho ingis phang uta mama jong ka safi bat ukam hendra ujoni syama sngap ya kan ka jing ong jong uhen menjong usam usim ya ka phone jong bat utype ya ka message bat ulasan sya kata ka pidar kan thai kata kapildar kentai marsan yo iya kata message jong ujoni kala pensange ya kali jongka bat ka ong kata por ngala tip lupa bukan ikan saja denda kata kata oken ngampu ya kan ka plan ka baar bat kata por kala ai hukum ya auto driver jong kali ba on pen phai kali bakan li phai biang sa shilong Henry hangni ha jingking menterupat marsan yo i ya kali jong ujoni kita ke polis kila tawir ya kali jong hangni ujoni usam bat uhen jugu kila sakut hakata jingriam jong ki polis kita ki polis constable kila thau da ki rifle jong ki ha kata kali jong ujoni uta o police officer ubat mai uloong ra ek ki jong pisha jong bat mi away hadin away napo jong ka kali ujoni umi na ka side driver uhen jong usam umi na ka side handyman bat naden jong ka kali bat umi usam bat armut kita ki perlok jong ujoni uni u police officer ubat mai marson yo iyo usam ula kemyo bat hakum kata kapor kila talasi ya ka kali jong ujoni bat haba uta u police officer ubat mai ulap ba ka safi kamdon hapo jong ka kali la dam la ai shit hap ya usam bat ulo syai mila bore ya kata ko kentai Henry ka safi kala lat naga kati jong ki police bat hakum kata kapor ujoni la tai lupa ya ka wake message but hakatahi kapor ula send kata message sya kata kapildar kentai kata kapildar kentai marsen yo i ya kata message kala bore ya kali jongka but kila syongkhop hakata kapor kasafi habaka yo i ya kadur khmat jongane kapildar ka belak kala kala dap da ka jingting hakata kapor but ka kali naka jiayu ya usam kong amdon aam ka bapala ka jiayu usam kani ka kapildar ro kala bore ya kata ka jingting jongka but kala ong ya kasafi amdon aa ka bajia mentah kila jan poi artar syakut ngin apshwa ya ke phone jong ujoni mentah hang ni ha station pat arduna umama jong kasafi bat ukam habakim yo i ya kata ka kali jong ujoni habakim yo i ya usam bat kasafi kila ngau tho hang ni bas sajisen kila syathok how to police officer uparem uni u police officer ubat mai pat da kata ka jingkemen pa ula jan job ya kan ka thma namar ba mau ula yo kem ya usam bat kumta ula yalam ya usam hakamat jong ke yeng bishar uni u police officer bothmai marsen penhiar ya usam napo jong ka kali polis hakardop jong ka yeng bishar ka lupa ka kemi jong ka safi bat ki katto kat ningut ki bahayeng jong ka safi ka kemi jong ka safi marsen yo iyo usam ka lek but ka mare bat ka bat ya usam harandang pa khon ka khlemran shai phala bore ka khon jonga shai phala yalam ka khon jonga shai ka khon jonga ne phala panyap ka khon jonga kita ki bahayeng hasam jong ka safiru ki badan rengkat pada kimi jong ka safi hakata ka por makiru kimla shuban set ya kata ka jungtom jong ki kila tar ki ka sabti jong usam hakata ka por dan ro ki katto kat ningut hakata ka por kila persyang ban syo ya usam hakata ka por Henry uni police officer ubat thamai entah ka jungtom la berngameki bat kila pelaja usam bat kumno hakata kapor uta police officer batmai la penrong ya usam hapo jong ke yeng bishar marsen rung hayeng bishar ki bru hakata por kila ngap jar hapo jong ke yeng bishar pat udon sa we pat uplidar jong ujoni ubakerting urana ula ong ya ujoj hakata kapor joj batan burom usam ubade ukelain jonga
Menta kasngi daladehi utmu wan ban pendam yalade hakmat jong gijing bishar. Henry halenti ki polis kila kemyo. But ki katto kat ningut ki biru kila persyang ban syoyo. Ujaj hakata por ula keli na utau pledar. Mende mame upledar jong uni usam urana ulapan phai hakata por. Milot de manga u defense lawyer jong kaniga case jong uni usam versus state. But hakum kata kapor usai ya ka weka file. But ulabo ya ka hakamat jong uta ujaj. Usai ya ka weka kot kepada ka certificate ya tho jong usam but ka safi. Ujaj uloong ya urana kata kapor. Hatu mila puli ya ka FIR jong kaniga case la register ya kaniga case kat kum ke section laispa asam hondai laispa andrupaway jong kajuai police station case number sanpo kandai nangta kaniga kenthai ka bakarteng ka safipat syai ka menta urana ru ulapan phai o judge hakata kapor melot ukulain jonga usam umut ban IT daladi hakmat jong ke yeng bishar Henry kini ki ju ki police ki ba day ban I safety nagamta jong usam ki kempen ban ya usam bat kila IT u hakmat jong ki pajbak la fi pej ya ka sopti yo usam kala jot hakmat jong kabala ban saw hatu kadang long safe ya ka kenthe bakan wan hakmat jong ki yeng bishar ujaj hakata por upai sya polis balong medan ban ong ayu haga jingi de bat kanai uta o police officer ubat mai ulo ong ya ujaj melot ila ap ya usam haga jinjingai ka ba ar kilometer na kani ka yeng bishar bat ngila yalam ya uni urius ni hakmat jong pi haga ni ka por la persyang ro ban wat ya ka to kenthe ka ba ula kitap Henry ngim lap ya ka urana ulapan phai hakata por u polis haga jinjisha ka kamram jong ka long ban I safety ya ubriu ya menta umla ban khot yu urius ni usam daladehi umut ban IT hakmat jong ka yeng bishar Henry habau yoi bakini ki polis ki wan ban kem ya usam kumta ka safi da ka jingting kamban se ka haban bori ilate ban light na ka jing sha sho hakini ki polis bat ka jing sha sho hakini ki pajba u judge ula phai sha polis hakata por uta police officer ula ong judge badan buram ngatip ba usam ula bori khnang ya ka safi namar ba ka safi kadang khat Henrys nam karta nakata-kata ban light na gini ki aka ula bori khnang ya ka safi u judge ula ong hakata por hato medan kasabut ba ka safi kadang khat Henrys nam karta bat hakata por uta u pleader uba persya ya usam usai ya ka wei ka kot bat ula ai ka ha u judge ula phai sya urana ula ong ya u judge melot ka kenthe kam de shu khat Henrys nam karta Henry karkum ka jingtip jonga ka dap arpu Henrys nam karta Henry ki bahayeng hasam jong ka safi kila buri lut ya ki documents ki badai ki birth certificate jong ka safi la persyang bangkran na ka embos Henry namar baka syuti nimla on wanra ya ka documents ha ka por ka babiang Henry melot ngapan por na pi parasngi hadin parasngi ngan sawanra ya kata ka documents pan proof baka safi kam de shu khat Henrys nam karta Henry penban ka de arpu Henrys nam karta bat ubateng kata kapor melot ngadafi ailat inga hagani kapor ngan wanra ya uwei usakhi uban pensisha baka safi kamde shu khat Henrys nam karta Henry kade arpu Henrys nam karta ubade unohi kai school jongkai Henry ujaj lu ong kata kapor metip em baka ne kade kayeng bishar kam ju pediang ya ka aka kabade tang deka keten verbally Henry kadan kam ya ka evidence ka sakhi kepada kajing thok kumta ngamla bam pediang ya kane kajing kerpat demi bamen wanlam ya usakhi man pensisha ya karta jong ka safi kumta ngan alat ime khat sauski bamen wanra ya kata ka documents man pensisha baka safi ka adap arpu Henrys nam karta bat ujoj ula ai hukum hagat kapor ban riman ya usam khat sauski hapo jong ka judicial custody ujoj ula phai biang sha polis hagat kapor bat polis ula menot batan buram ngas ngobha e ban kar pat hakmat jong ke ying bishar jong pi bapin ngobha ban ailat enga ban riman ya usam sausngi hapo jong ke police custody khnang bangala ban takit bahaya usam ha ka jingire bar kini ke case namar nuru bastang kani case hadu menta empat laju shim ya kanu ka statement bat ya ginu ki inquiry na usam kumta ngas ngobha e ban karpat hakmat kaying bishar jempi ba pis ngobha ban alat denga ban set sausi ya usam hapo jong ke police station ban hak jukuro ka por kan pensuk yanga ban wanra ya ka safi hakmat jong kaying bishar kala pediang ya kan ke jing terwa jong uni police officer obat mai bat hak jukuro por kala aipor ya urana khat sauski nagbanta ban pembiang ya kata ka documents ban pencisha baka safi kala arpu Henrys nam karta
urana ula kerpat ya ka ying bishar ba kanom pediang ya ka ni kejing kerpat jong ni police officer namar bo tip ba police officer unsa show ya usam Henry u judge syam ngap ya ka ni kejing ong jong urana bat ula pas ya kata ko order bat haden jong ni la penwai ya kata kejing bishar marsen mi na ying bishar mama jong ka safi pat ukam kila kran bat ni police officer batamai mila syukur rengi bat mila kem ya usam Henry uni police officer batamai Raya sai ilade nakamat jong mama jong kasafi bat ukam bat ulo ongeki MP ba ngam shemla syukur repi natip ya ka plan jong usam hadin bola tip bama phi phila pahara hakane ke jaka phila pha e biru jong phi ban up ya usam bat ya kasafi kumta ula penkela ya kata ka plan jong shemla mutshu ban wan ha ke jing bishar manta kasngi bat kumta ulumut ban phet bat hakata por ngayo ya ka kupor gut ngalej ban kem ya usam Henry ngam tip syai pat ula puri ya kasafi Henry piwarang puslai kita ngala kem ya usam menta tang hadian sikanta arganta un sapla daladehi hai ula puri ya kasafi menta ujoni ula kendu ya rana pachne kat kabangila ban pengkloi ngindi ban wanra ya kata ka documents ya kata ka birth certificate jong kasafi bat hapo jong ni kapor ngindi ban buri bahaya kasafi namar laki ni kidriu ket sio kem ya kasafi ya karo ken sapha ya police custody bat hakatahi kapor ujoni ula phone ya kata ka pidar kenthai bat ula ya tho lut ya kata ki ki bala jia hapo jong ying bishar bat ka ka jingrai jong ujaj kata ka pidar kala ong yo joni Tom nele joni ngana don ka plan ka balai mentah ngin li phai biang se shilong bat hangta ngan sa tho ya ka jing tho shepo jong ki Human Rights Commission namar sakhat saus ngin dat por ngin yo ya kot na po jong ka Human Rights ngin yo ya kot na po jong ka embos bat hadin nangta ngin wanra ya ka safi haying bishar bat hakata ka por kata ka pidar kala start ya ka kali jong ka bat kali phai shedin ka safi hakata ka por haba ka yo i ba kata ka pidar kala pen phai ya kata ka kali jong ka shilong kasafi kala kali naka kata porkong jia ayu balai pilpun phai ka kali balai jia ayu ya usam syai usam dan menta empat kata kapildar kamban seshu hapan ya thohok ya kasafi ya ki ai bala jia pechne safi ka code kala kem ya usam menta ngidan por setang khat sausngi ban wanra ya kata ka birth certificate jampi hakmat jong bijing bishar ya mentahi ngili phai biang shilong menta ya kata ka ka baga safi ka ting kata kala jia shisha bat hakata ka por ka pe ya ki ti jongka ka kan mau mana step kala bat hagasin ka bakhandu ya usam kala ting banya jengai banyak hlat bat usam mentah kata ka por kala jia bakat ba kadang pe ya ki ti jongka ka ong kata por sam syai pita sam bakat ba kadang keren gumta kala yat lerno kata por bat habaga kendit kalap pakadan hapo jongkowe ka kamera mentah hangni pat uta o police officer ubat thamai ulayalam ya usam ha police station but enda kilapoi ha police station ki parashnong jong usam ki ying da ulan habar jong katagat hanat ban pit ya usam mentah kadai gasen ka banengkong ba usam bat ka safi ki jengai iwe na iwe bat hadin ka jengai ka batang katto kat ne kenta usam rasngo kumbak ki jengai da kisnem bat usam la perkhat kata porbasya ka safi kata mentah hatu kan jia ayu ni ka kot ka khia jong ka safi ne ki pulis ki la yo kem ya ka safi ru kini ki jimut ki jim berkhat ki wadung hapo ki jimut ka jim berkhat jong usam kumbadung dakatari bat hakata ka janmit uta o police officer rengkat barki kat tu kat ningut ki sipai jong ki syong panti hagawe ka kamera uwei napdeng jong kita ke police constable la pengkhoi ya ka we ka mi ka thali ula bo ya utlai halor jong kata kami bat ura ya ka we ka porti ka baton utha bat ula paning hangta ya ki saut li ki lathi ke baheba kata ka janmit kalong ka janmit kepada tha ba la law ya ki sopti jong usam bat mentah usam udon tang da ka underwear bat kila pensyong yu halor jong kata kami